Lengba ka wei ka durki ka batang kendiat second. Ladon ki bayo ringdur ya ka wei ka jaka bala penlong ya ka jing Pynlehkai Khalai Be-Ain ha ka wei ni ki jaka ha ka Thain Baridua riboy district dang ha ki kendiat sngi ka bala yo lum jing tip rengkat ki jing keno na ki riu paj ba ki bam kwa ban penpau kerteng satia baka dei ka bala penya ya ka te ka jing Khalai klem da yo Jingbit ne kata ka illegal gambling. Hagate ga durki la sakhi ru ya ka jingdon lang ki riu kan thei ka ba amla bantem lakin dei gi ba shimbanta lang ha ka jingi la kai Khalai ne lakin dei gi ba shushong pe kai ka balong kum ka jing pen her dor ha ka imlang ka salang bar ka jingkeli menta ka long ba Mano ba ai bor ka te ka jing Khalai Be-Ain ban pen Khalai ha ka te ka snong bat Mano ban ba kli la raja ka jingja ka bakta ya ka hok long breu man breu lengbar ka jingmi ki jing ya kulmar ki bala bon wan ra ru wat ye ka jingja bas ngosi hatu ki badon kti pen Khalai ki yo bor ne em na ki bor snong bat kumju ru ki la yo Jingbit ne em na ki bor penya district ki badai pet ye ka an ka kanun bat ru lada kamdon ka jing ai Jingbit te ayu ki bor ka an kin le haba ki te ki jat kam Khalai Be-Ain ki yo lait lan ban penya ha ki snong ki thao nalor kata la yo jing tip ru ba om dei tang ka te ka wei ka jaka bala penya ya ka te ka jing Pynlehkai Khalai Be-Ain handrei ki don hadu kambalai hadu sau jaka ha ka te ka Thain la ju Pynlehkai Khalai Be-Ain Kune bo haba dise yate promotion kar loisa. Wah, ke chupchap asa. Kune ba to koise na. Kwa. Kune dise. আমি খেলতে আমি না জানি Kune ase malik. Malik to kune hoy. Are ke chupchap asa. Ko. Kune bo haba thai. Sabati chingisan. Labu dari ini cingir ba. Hati ini sabar ni. Ha? Roni ke pancam. Roni.